Kasdap kababahaya pi baro ki para bengen kamtam pi ki hep kena ki bala banya senglang bat ngi hakani kapor ki bala pet lingba ke YouTube dan ni ki kor ki bor jo kani kajuk kabamenta ho da bun tayong im shin lala ban penlong jinge seng shu hakaying ka bakintang ka jong ublay bat ngi smokin ja ba hendre ngi aingu pa ublay ba hakani ka step ngiyo ya kani kalat bakum ka jeseng khna balang Presbyterian Mauro ngiyo ban penlong ya kani ka jinge seng bat nganget bun na piru pila ban pet ban ya seng lang bat ngi hakani ka por lingba ka YouTube nakaliang ka jeseng khna balang Presbyterian Mauro ngi pediang sungubha ya pi baro ki hep khna jong ka balang kumjuru ki hep khna jong ki weiru ki balang bat ki para banget baro ki bala banya senglang bat ngi hakani ka por lingba ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ti shwa banginya ya chuprang kani ka jing shakri rang ka jongi tunginya pendam lang haublay hai ki jing duai tunginya duai Kukupa jingi bhabneng kumni patrai ngi wan bandem hajan kislak jat ki bakut ki bakentang ki jongmi bat ngi aingu try kan ni kalat ko bami mela ai hangi bingi yo banya senglang kumni kin try bi yet walangi yo ban kiyo ki yang bakentang ki bakut ki jongmi try hendai try bi yet ngi aingu ya kan ni kapor bat ngi aingu ru ya kan ni kalat bingi yo kin try ban ya senglang pat ya ka kerteng ke jongmi hak yeng kisem ki jongi bat kamtam hakan ni ka step nakaliang ka jeseng kena ngiyo ban penlong ya kini ka jeseng ngi duai try ban ngobha ban kerku ya ka we pak we ka benta ka bangin sependep kin dalong ki papediang ho na kamat ka ket ka jingis ka jomi bat kin long ru ki jing kerku na ka benta jingi lang iwe pi iwe ngobat pediang try ki jing duai ki jongi kini berong ipan hak kerteng Yesus Kristus amen. Nginya yang lang banyarwai ya kejingruai kaba sanspa kendai pu kendai kaba ong ban kena tu yaro haleluya amen burom yukris baro haleluya amen yu jisu penong sim hapo lakamin sim ngin aingu kat baim haleluya amen ondela dat ban ruai keni kejingruai ngasngobha ban khot iwi hep kena jong ka balang ke jongi kata ihun hami es nong se ban puli na kaktin ke jong ublay ban nang tapat I mis in dalam es pertu ba in sebu ha ke jing duai ke jing ruai ke basan spa kendai pu kendai Yaro haleluya amen burom yukres baro haleluya amen yu jisu pinlong sim hapola kamen sim ngin ai ngukat baen hallelujah amen wan kena ya rojam hallelujah amen try jisu krau kanam hallelujah amen ulong unong pen em ba Jing in hallelujah amen Jung nom ngin ngo yu try hallelujah amen Jing ya ro ngin ya ai hallelujah amen
naka kitab ki proverb kalnang kabalai kerkhat kabasan bat naka sithi baningkong upol sekinong koren kalnang kabaar kerkhat kabasan bat kumjuru naka sithi upol sekinong afsas kalnang kabaar kerkhat kabapra kiten ki ba ongkumnya Tonget ha utrai dalaka do nut baro paruat chanya halaka jong kajing sempang Knang baka jinget jong pi kam num shong haka jing start ki breu henre haka bor ublay Namar daka jing ai lapen em ya pi daka jinget ken kataru om na pi hi kalong ka jing ai ublay Tungin let lang hakman ublay heki jing duai Kukwa jingi ubah beneng kumne patkin try si sini wan bendem red hakmat kisajat ki bukhoi ki bekentang ki jong mekin kopa haba kum kene kalat mila syas kum phaingi kin kopa kum ka jisang khna bengyo ban lumlang kum ne ka yeng ka jong mekin try om baro nangi kin kopa bengyo ban kiyo ka yeng ka bukhoi ki bekentang ki jong mekin ko try ndai mila syas kum phaingi kin ko try bengyo kin kopa man pendep ikini ki benta ka jong kin try yalama me ka bor mun sim jongi kin kopa ya ka wei ka benta ke bangin pendap kan try kan na benta ka burom ka jong me Ilama me ngi wei kin ko try pa wanam no ngi duai ru kin ko pa pa inong krani bedan ko benta ka bakra isne me menyalam mi I da ka bor mun sim jomi kin ko try wanam no me ngi wei ru kin ko pa ngi duai ru kin ko pa pa isne me ru kin try wat lak pertek ki balo kin ko try de kini gi jing pang jing stam ki buan ban len shop kin ko pa endre ngi duai shme kin try me menyalam me kin ko try de ki jing start ba ki jing champagne kin ko try ikita ki frontliners barok hoy ru kin ko apa ikinong sa syar jong kari ka perthai ba kajala ka jong ngirup kan ko pa ni duai shme kan tra is name ai haki kan ko pa e ka jing star ba ka jing champagne ka blong na mi kan ko tra tam mi ki ra snam ko dan bor ka jong mi kan tra wonam I no ki ru kan ko pa ba nga duai ru kan ko tra ba ik to ki wei ru kan ko pa ki blai yo ma ikini ka jing pang klam kan ko pa nga duai ka bor mun sim jong mi kan long rekat bat ki ru kan ko pa is name mi ru kan ko tra ba men tab ki ra snam ko dan bor ka jong mi wonam I no ki kan ko try ba isne me men long sanda jung ki bor baro kan try isne me men ai ki pat ka bor met ka bor phar ka besait pa klan kan try nang nis khmat kan ko pa bikin na kan ko try bin yo sha kan try ka bor ka jing don rekat ka jom mi ka try kin yo ma ka jing tan kya ka bajana ka jom mi kan try wan me no ngi wei pi ru kan try ba isne men bat skam me ngi ka jing net ka jong ngi kan try nang lam me ngi na ka wei ka bor ka wei ru kan try ba dalam ron rekat ba ka bor badang sar kan ko try na bas dang har bawai no ka jing kri jongi kuntra na bai kini baro ngadam ngopan karba hakrteng kures na dum tash duki astabam chukuru amen Ngi ai kublay ya ihun hami es nong se na kabenta kitugi kentien ki baila puli na kaktien ka bakhut ka jong ublay kum juru ya imis in dalam es pertu na kabenta katu ka jing duai tu ublay unang kerkhu ya phi hakani ka porpan nginyo sngaw no ya ka special number na ki dikot jong ka jing seng khna ka jongi ba nga kerpat iki bikin sngaw bha ban ai ya ka badap da ki jing jing tin ju ba bun jan ki wan ban ya le bun sin ngi kelon ngi habat ngi swai namar you blingi kle ngi pangi lende Piu blay kat bau dang hajan kot gerpat ya kat bala dang pli toyai ne ha haki jing duai yangi unyala Lenter kisni haka perteda tang da jing sngopa jing ben
kami bunjan ki kring ki ai ba hateng is ngopian snow hun em bat ka snow ba dei dang hang ni nhìn yai shong de shirta tua pi you play kat bau dang hajan kat kerpat ya kat bala dang pli tu yai ne ha haki jing duai yangi unyalam shiren terkisni ku kun heba i kun samla batrang ba tu ki jat no menta kat badang don kapor wat hap deng iman jing pangki jing shitam utrai ulak ular hino kun swen tua piu play kat bau dang hajan kot kerpat ya kat bala dang pli tu yai ne ha haki jing duai yangi unyalam shiren terkisni tua piu play kat bau dang hajan kot kerpat ya kat bala dang pli tu yai ne ha haki jing duai yangi unyalam shiren terkisni yangi unyalam shiren terkisni ki para bangai baro bat kamtam AAP kum ki kun hab kena nga aku blai pi kerteng ka batiang tangam utra nong pen em jungi uji sukres nga pen pauru ka jing songu bat ka jing ku blai kamtam ya ka balang ka bala sha songu ba yangi kum ka jing seng kena ban beloi ka ni ka jing seng lingba ki YouTube ngi khot songu ba pi baro ki badan ha ki yeng ki sem bang ini syakri lang bat ngi ka ni ka por bat nga songu ba ban pen banaru ka ni ka por ba inong kren ha preng jongi menta inong imeses ivory ka ling do nong pure iwe ni kilong kemi jong ka balang bat ru ibara long teng I noilam jong ka jing seng khana akipor ki bamin shwa tu ble undar ringkat bat pi kong bat undar ringkat ru bat ka jing syakri ka jongi na ru basdang hadu bawai no hakabaning kong nga ai ngu yu ble ubala don ringkat bat ngi bawra ai ya kani kalat ya ka ba ngin yo ya ka ban syakri lang ha kani ka step lingba ka jing syakri ka jongi ka beren bat ha ni ka por nga don ya ka ba nganya sam hapdeng jong pi sapang ka jing klan jong ka jingen ka bala shim nong rem na ka jing thu khana jong u Daniel ka lenong ka ban riu ka dkhot ka baning kong hadu ka ba at phra tong ni pet sapang ka jing long ka jong u Daniel nang no wan u Daniel ulong u khna u brang samla u basa Jerusalem bat ulong ru ukhna ubadap daga jing ien ulong ru ukhna ubatip sngi bat ulong ru ukhna ubawan na ka yeng ka jing tiplay tipbrio bala ong ba ka por ba udang long samla u Daniel long ba usim jong ka Babylon Nebuchadnezzar ulawan ban herthma ya ka Jerusalem bat ula shimlut ya ki jingdon jing em jong ka baro bat om tang kata ula ket rut ru ya ki
ki khun Israel lang ta sha Babylon bat habau la poi ha Babylon la ong ba utau siem Nebuchadnezzar ula ong yu rang ba jong u ba on shim na pedeng kita ki khun Israel ya ki samla ki ba bhabriu ki ba start ki ba sian ki ba tebet bat ki ba shampang ru bat ki ba klan ba kot bat kin syong ha ka ying siem ya ka ba kin yo ya kata ka jing sumar na ka ying siem ba ki la ban tre ha ka ying siem ka jong u kata ka di ka ba uni Nebuchadnezzar ukwa bat utau orang baru ula le ya kata ka ba usiem ula ong ti la ong ru ba uni Nebuchadnezzar ula orang ula ong yu tau orang ba udai ban bu yaki hadu laisnem ban sumar yaki ban ailut ki jinong kam jong ki barokhot ka ik ba kim juyo ki dei na ka yin siem ngin un ailut bat ban penlong yaki kita ki bat tebet ki ba klan ba ti la ong ba uni u Daniel haba ula dan jingai na ka ying le jong na Jerusalem ula le amnu ju kelat banduai ju kelat banduai yu blai uken mau bat na lor kata ula le sa kumnu fitem ula ong ye kit parlok ki jong ulai ngot ki parlok jong u ki badan lang bat u kata ka dei u Shedrak u Mishak bat Abednego bat kini saum ngun kem shim la bam ye kata ka jing bam siem henry kila le kumnu kila ong ban ban yu tarong ba ki ong ba to wanum ayangi ki jing bam henry ayangi tang da ujur bat ko bangin bam bat fitip ka ik bala jahadin ka laisnem ka baki ki don hangta la ong ba na pedeng kita ki samla baro ki bala syajit ban syong ha kata ying siem la ong ba u Daniel ba ki parlok ki jong u ki la long ki ba bhabriu tam na baro bat ki long ru ki bat tebet ha bat ki ba start bat ki ba klan du tam na kita ki samla ki bala bu ha kata ying siem bat la ong ba u Daniel ula syong hata po Jerusalem la bun snem ula syakri kita ki siem po Jerusalem ha po Babylon la bun snem bat la ong ba ha kapor ba usiem Darius ula long unong sensyar ha kata ka ri Babylon long ba unius iem ula itenat palat moi kata ka jinglong jong Daniel ma ulong ubriu ubatrei hok ya kakam ulong ubriu bebu tik ki jing ken ki jing dia dia ula ong ba unius iem Darius ula kuat kan ba uniu Daniel un kiu kerdan pite ba ula lem nu ula ong ba unius iem Darius udan killing score kilong ki minister kumkini ki heb barit filaban ong ni giling score film la dei ban sutu ba kita giling score ki giling score ni la ban kum ban chipen sngong thu ba ya pi ni ngala ban chim ganuksa kum kino hikai ha school ni dan kino hikai dei jang ki kelas ba pher ngim dan tangi wi no hikai henry ni dan kino hikai jang ba pher jang ki kelas ba pher de halor jang kita kino hikai man ba pen i don si assistant teacher ni headmistress ni laban ong di halo jemita ni dan i headmistress di hang ni kuman pen sutu ye pi usim ulong ta i headmistress mon ni u headmistress jong school di hapo jong ta dan sa assistant di hapo jong kita ki dan segi ki no hikai di hang ni kiling score kilong ki minister ki badai ban pet ya kata ka ri Babylon mar kala long ka ri ka bayar hadu kata ti na kata ka daw dong kam ban bu de kiling score ban pet ki minister ti halor jeng kita la ong ba uni usim Darius ula jid yo Daniel bat arngot kita ki wei ki rang ba ban pet halor jeng kita ki nong hikai la kam ki ko dan indian to la ong ba ti habak radan ha kata kerdan uni Daniel ula long kan ubriu batrei hok babu tek patek kita ki jing ken ki jing dia ki jong usiem jile thong ti uni usiem nama bu di usiem em kumi headmistress school la da tri kam ki no hikai si penyem ki tri bha ki hikai bha ne em dei nem khna ho dei ti ki tri bha ti nama bulas ngok kemen pala dia kata jing trei ke jong uni u Daniel ti ula kwa kai man pen kiu kerdan no yo u ban kata jing pen kiu kerdan ka long ba unong sensyar halor kini paro
unong ginong sensyara kini halo jong kini baro bala ong ba kata ka jingkwa jong tau si im Darius kala pelong ya kirang ba di kini kiling skor bakin bisni di fitep kile kom no ki babuto ha ho kini minister ki jong usim ti u Daniel ti udong ulong belui tep ju peli jengmut hiru ki bisni ne mo ti kila ong ba kini kirang ba kila perkat kan le kum no mo ba yakini yauni u Daniel ban pen nong no ban pen ha bakmat jong usim kanang bo num yo ya kata ka kerdan ti kila lem no kila perkat ki oni ki ong ngin pet ya kakam ka jong uru ngem yo kanu ka kajing duna ubiang lon ti kila yat mo shrum sheneng kila ya perkat kila syong le perkat kila sani ba ti la ong ba uway na pring jong giftep ong kum no ong pitem tang ka way ka bangila ban bat yu Daniel ban peno banum yo kata kerdan kata kalong kaniam kan mau ne meneng lai thui pi bu Daniel aba jingai makana la yeng u kan mau ban dua no yo blay but fitip a Babylon kini Gibril kim ju dua yo blay bm kim tip hiru ban duai Henry u Daniel pat u kan mau bet ban dua yo blay ti la ong bakini kila yo kan kadau kyong stang kan niam ti kila liam no ti paro na preng jongki kila mari mo kila li lang shu siem bat kila li ong kan yu siem kyong ko siem kan rat ni kirang ba baro ni don ka wei ka jingker pat ban bu akhmat jong me tu snai ka hukum ka beperking ba unu ubriu hapo kalai posni umdei ban mane ya unu ublei la ne ya unu ubriu like no tang ya me iem las ngap dei te tamangat mo ngadis iem tikidei hi ban mani nga dei ne em di ban mani nga ki ban ko ngo kat ka bangong te long haba mesai ya kani ka hukum kan long ru ka an ha ka hima sngap ha lada mesoi ya kani ka hukum kan long ka an ha ka hima habangi ong ka an mut kumnu mut komentari ngidan ne em ne ka curfew tang sumi sha ba long kumnu ni sha mai sha be la ni sha kem dei ne em kidan ha ki bami ki sha bat kisha lem no kim raj patong Henry kisha fain ne hap si pisai ki pulet de kalong ta kan tiu news im Darius ru ula lem no la su ya hap mo kata jing ong jing kita kirang ba de ula soi ke nya kata ka kot pai perkhat ula soi ta ka kot patak kata ka hukum kalalong ka an di kini kirang ba kila lek kila kemen mo la yo ya kata ka an to kila kemen kila lek di kila lek kom no ki mentang dong kam stang man pet kom no ni Daniel ule hakini kilai post ni ngilapan kini kilai post ni ule kom no de sor em kam tu da ni dengi kwa jemba mi islem num tu na yeng depan ni mai dim ai lek kom num tu sor de ni par de da bam i meng di sim nem jemban em na duli sim dei di kini kirang paru fitep ki butu kim kwa yu Daniel bikin yo i bo unyo i de la le kom no kim sor ki yan klipet yu Daniel ule ayu bad la ong ba ki la lam ba u Daniel dang step ngap ulaki syaka taka kamra ka bahalor bad hangta ula pli ka jingkhang yet ka ba phasha teisha Jerusalem balai ka phas Jerusalem nama de bawana Jerusalem bar Jerusalem dan ke tabanikal dai ka bagi sidwai u play ta jingkhang yet u phas ta u dem kho siu but u knel lagi kiti but u duai but la ong bagi ta kirang ba kila shemba u Daniel u duai laisin ha ka shisni kanusit laisin ha ka shisni ngam wat lau ru jingai na lakas jong ka snong ru Henry u kan mau ban duai u blai laisin hato mangi kum ki khna ki beret ni kan mau ne man duai u blai ki ni ki por ni dan be yem
ngim yo ban wan yiman ni ken mau ni em pat ban doi you blay ken mau dei de sha da di po jan met ban chong ban doi la khot i mai wan doi ki san ne si doi bet ne ni ban ken mau ho ban doi ko mu Daniel pe u Daniel u doi bet tingiru ngi di ban ken mau ban doi te la ong ja yu panang ta ki ni ke rang ba em kle yu ta ki ong hang la yo dau man ta la mario wat la le chus im la ong kum nu fitip yus im ki ong kus im mila saya ka adong bahapa ki lai posngi unu ubriu ubamani ya unu ublay lani ubriu like no tang yami on bread ya hakrem kising teus im baki om tang wong hon ngong syakata kata sisien bala soi kelak kelalong ka an ba om dan menu bala ban pen kelaya ka kita sengu bela jubab sus im ta temo kita sus bang haken kongkus im pitem u Daniel ulapen Kenya kata ka hukum syam la ko ongo ya ka jing ong ka jong pi ya ka hukum ka ba me malaai u dwai lai sin ha ka shisngi ani wo kan te dai im belu kan det us im u kan det namar ba us im Darius u ini mi u Daniel bad ulak kwa dai ban pen kiu kerdan yu Daniel aniu la kentet bad la ong pau la susi pada bam ta kini kerang ba gila let pai no mo gila let no bad utaus im Darius em boroshi sniu la ya chrum cheneng la yeng la perkat ngan dia kum nu ngan dia kum nu mo ban pelai yu Daniel na lor bu diu syakri banga idotam ngan dia kum nu tidak lah poi kejan mit jong kata sni pitip jayu hoi ki berkat hoi kini kirang ba ki kuat temo ba Daniel un syak pensitom di kilawan biang haus im bat kila ong haus im kus im ya ka hukum jong us im omla menuru ban pen kela namar kalong ka an jong ka hima ni im tu la lep nu la shan keti di kum ni la perkat ngan lep kum nu ti namar bakal la long ka an mu uru la ban pen kelai ka namar bula dep soi ti la ong ba la let ban kem ya Daniel bat lawan rai Daniel ti im ru hab let lang em ban tep te mo hab let lang dei ti la let kan apa yang ta krem jong kising bat sha ban tep Daniel hab program jong kita kising ula ong kum nu Long yu Daniel ku Daniel ublay jong me yau ba me syakri klem depot do on pelaj em ya me udah ong yu Daniel wong ublay jong me yau ba me syakri man kasi klem depot do on pelaj em ya me bat kila penhiar yu Daniel chata chapo krem kising kiap te kita lai ho ban penhiar yu Daniel krem kising namar beli kolong bejeliu aba pelai kising kum tulong kum nu tharai datnya em nu kunrup dei pi ti hap tep ne em ki krem ki bejeliu ban lai ban kenti ulah ha ban kenti sing la dadi kat krem ka belingkon ti hap tep kita ki krem ki bejeliu kan ti la ong bayu Daniel ru la penhiar hata ki krem bitip hap te ru telai kan mu unna ban hiar namar kalong bejeliu du kata ta to da ada tep yu Daniel hanta po krem kising kira pentulun yu tau mau sengap hamo kira pentulun yu tau mau bat ada pentulun yu tau mau mdei tang basu i kum tu usim uhab len ban bu kamu hor pitip kata kamu hor mencaki sim dik deng kasati mo ka badan dur ti kila thang ki kenja belong membiti kum tu kila tak dei da kan ni kasati ki lej ban sil kum tu bon pau kan tu ujing tho badan hapo ka sati jong sim ka tu galong kamu hot la shan ba ta kamu hot bat la le kum ta ban pej ba num don menuru uban wan ban yarap la ni ban pelaj emnya Daniel ti la dep kum ta tu sim ba ka jing sngosi la li phashi yang ni da la phashi da li pe he yang man bam rum nang shu ban di rum nang shu kumo fi ki hebret la da phile bakla la tip ba imi impat tip da tip shibet in sa sho ya pi long no ku slide dik man sim ku slide nem ka man sim ku slide di tiang di dik dik tip shibet shai e ne shai suki ne sha tit e ne sha tit suki ne ti nu sim pan
ukus lain namar bau yu Daniel tim jayu namar ude ubam ngen tim jayu tim unyap ne im ne molong artetien de wat lau dau ong ru bau blay jong un pelaj im yu Daniel mlong ti kena de ni ukus lai bam ru la bam na kus lai dong no bam jabang ne ketang de jaru ti un usim ru bang ban bam ulai ya churum seneng utia rum nang tia dem no dang step perngam ulaki Marsen step laki lah mare tung ni mare. Dia dah mare usim kita ki buat dia urut ki mare lang ni Ki mare mau ni usim ipet mau usim mare si mare lo pesa ta siapa krem bat pitep habau pe yang ta krem ulale kum nu. Ulong dah kasur ke jing yam kan haba pi nunu yam dai. Ku Daniel. Usyakri jong ublay ulong. Usyakri jong ublay uba im. Aduh ublay ya ubami syakri kalam deput ulane man pelan im ya me lo sengap artat mo kumtu sengap pa laki adung mau temua mios ngodi hap sengap pa sengap pam tu la dem kumtu sengap di kawan ka jubab bad lo kumnu kus im tu im halaka ta ublay ulapa ya angel jong ban kang ya ki shintur kising bakim shem lapin mensau ya nga ani tenan ne bayas ngum ta ngathai khna berit baro kilas tenan dei banyas ngau bakalam syabam nirak kemen news iom la syat entah jrong la kemen bau Daniel shem la syabam badla ong kumnu ula ong wot kita ki sipai jong si wot loi pen pai wot dia lah penpat yang kita ki kajing kang mo balasai lah penhab yang kita lai siapa bad Daniel ulah bad kita kelai balatan ni Daniel sya jrong piti marsen poi jrong le amnu habangi i je nu da di baur ngi le amnu clear ding ipet mensau ne dai dia ni sim ru apet ulah pen kelai ka yo Daniel upet cheniru dan jing mensau ne mo upet ke gijat upet ki upet kidur ani dan jing mensau ru Daniel ulah laj im na kishintur jeng kita kising dina kan ni kajingnya thok khana ka ka bangingi yo ine ba kajinget ka jong Daniel kilong ki ba klan ho ne ho dei ba kata kajinget ki jong Daniel kilong ba klan hando kata wat ula jingai na ta ying le jong ru dan bi kai shu yu uban duai henrei namar ba uwan na ka ying ka ba riu blay ba ukan mau na la dihi banduai di ublay ula payu angel ban sumar ya na kita kishintur jang kita kising tingi ru kum ki hep ki baren ni im ha ka ni ka por bangi ting ne em ya ka khlam tas kali khna manta bali visong yeng coronavirus dia coronavirus belum tahu singkan mo ba action tur di ban ko ngone ti banat na kita nile kum no ngi duai ha ublay bat ngi tip ba kasnam ka bakodor ka jong ublay kan tap yangi kan pelat yangi na kita ki jingpang lay ya kan ni khlam bat ru ngi dei ban kan mau bau angel ublay ju i no yangi bat un payu angel jong kum payu Daniel yang ngiru un payu tau angel ba un ker unda yangi tingi ngi dibankan mau kan nandu mentaga sengi gitu ki bam pat judwai ru bam to ki syong bandwai henry kim nang mo bandwai knarit li teng teng ki ong ni dong dwai ni menang te bandwai ngin persyang bandwai ijing doi barat dua tamru kilong ki ba pedang hona khmat ka jong ublay namar ngitip ba ublay i ji khna ki baret hadu kata wi bhayaki tigi jing doi jong phiru ibaret dua tamru ublay un ngam bat ngin kan mau habaki haki ni ki por mentangi si yo dei haki dong si pertane na tu jing perta ki basawa menta ka singi ka khang na do kata baje dei ban mi di kitaru kilong umta ki hukum jong us kan ngidi ban ngam ngidi ban ko ongo kenang bangin yo kata ka jingkot jingkia bat kam tam na baro ngidiban kan ma bandwai ublay tang ublay ubala ban penlait jingi ngidiban pen klanya kata ka jinget ke jongi namar ba ka jinget ke jongi kalong kata ka watlam
Kapan le percaya ke jing sniu jong kan nga pertai tang ini ki kentien ki beren kerteng ka jong ublay ayu kublay spun Ni ai kublay ikong Ivorica el nong pure ya ketuka kubor kabaila ai pedeng jongi hakani ke step kala long shisha ka kubor kaba ai mensim ba nginget bakala long ru ke jingker ku na ka benta jingi lang baro ki bala pet bat ki bala sngap ya kani ka kubor hakani ke step Ni kermen ba nginget scam ru ba ublay un kerku lang ingi baro hakani ke step ling ba kani ke jinga seng lang ke jongi ke bala penbet da ke jeseng kena balang Presbyterian moro Nila poi siya kabentaban penwai no ay kani kajing syakri kajong iya kani kastem. Ngin yarwai lang da kajing ruai kaba sunspa kendai pun rio kaba khot yangi bangin tingshan na kabenta ujisu. Hakani kaperthai kaba ngingi im. But ondala dat ban ruai hakani ya kani kajing ruai Ngobha ban khot hakani kapor ye advisor jong kajaseng kena jungi I Dr. L kaji bin ngobha ban pelat ingi da kajing kerku penwai kajing ruai kabasan spa kendai pun rio Shine on Jesus, shine, bear. Gum sharak red men miet, jing shai kalahir. Kaper thay kaladum, titu ting shine. Hakayin ka jong pi klem ngong leran Ting shine on Jesus Ting shine ki jong Lada pi man jengut kata ngam ngobha Nabunengan kumi la pinting shine Haki shnong ki jong pi klem ngong leran Ting shine on Jesus Haki shnong kendong Jai ki jing sniu shi shaki ke sao dong Bob kerdo bat ngong si Ti tu ting shine Hakari ka jong pi klem ngong leran Nyawai Barak bawai no Ngi aingo me ablay kan Yo kan ka lat ban syakri ka kerteng ka bakhu ka jome Ngi aingo me ablay kan me don bat me yai don ringkat bat ngi kerpang atrak rat ba me krening ni ka ktin ka ba im ka jome to ya rab ngi ablay kan bangin long ki ba shlur ko mu Daniel ngin syani askem hame hapdeng ni ki eryong ki erngit ba be Mereka syok kercep ika percaya hi barok kowe nri atrai kenrat tu kedup ingi hagi tap nyang ki jome berbangin imbanyai syania ya ka kerteng ke bakhu ke jome to pelai ringi atrai kenrat ke jingker ku bakan saitam ke jome batuai ru ke jingai ai badap yang tap kerhai jong trai jong Jesus Christ ke jing it ba ke jong beli pan bom cukut syat bor ke jing lam jong ngan jong si maku tuai gini ke jingker ku lai we gini syong sa rengkat bat ngi ke jeseng kena gini jas syong sa ru bagi jeseng kena hang ne keleng saudong ka perthai bentah do la kertai ru amen